Ku beli pi perlok baru Lakh nga klem yo upload video shoot ha YouTube na ki daw ki bomla ban ker tia gani ka kenti pat menta nga layo ya ka ban tit ya gani ka kamera ka ba Shongdor hadu arpu nyo hajar Tyngka kabangila ban yo na Amazon nela na Flipkart ban ka kerteng juga ni ka kamera ka dei ka GoPro Hero 10 bantit ka latest version da myo re ka pisah na marba kala rem palat tengi ngithit no ka kamera ka bakam long hapo kendiat kin mo te hagani ka kenti ka bomenta ngin yeshem yaki jaka ki paper ngan yalam ya pi bat ngin ya kendu ru ya ki breu ki ba per no te nangut skem ba kinong kersan ki jonga ki bala don bat nga borok sikata kin sapreng lang ya kanika video ko jonga kenang ba ngan nang yo susu ki nong kersan link ba ki nong kersan ki jonga but haba pipe ki kani go video ko jonga aku abakin like ya ka ban share kum jo ya ka but ban subscribe ro ka YouTube channel ka jonga te kani ka de Tyngka ka Jinglamphrang ajong ka YouTube video ki bandang mi nang ni shakmat te kani ka de ka Jinglamphrang ngin sayo pat yaki video ki baper hagini ki kindiat tiyo ki ban sawan de mga i Maheh nang san kublay shibut ngin say siyampat ipi ha kawipat ka video